India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kahe sorkar jong ke Ukraine kala jau umat kat bakadang yathu ya ke jing seir ke badang sinshar sa ha bedeng kinong shong shnong hapo jong ke sorit nadu palat shibnai beki shipai jong ke Russia kilawan ban hertma kani kahe sorkar ka badai ka deputy mayor ka Ivankov ka Marina Bechatsna kala kam ha ke interview ba Arnold ki shipara kinthei ki bedang khatsan bat khat news nam karta kila shale be ijat ha ki shipai jong ke Russia Aladan ka khep hapo ka wegishnam ha ka bakini ki kinthei kila sha paring no nuclear kat bigidang don ha ki jakare ha ki shipai jong ka Russia ki bele be ijon iki ong ka best chance na halor kata kal ong ru be ki khna samlah po Ukraine kila sedang ban khap lingkot ilo nuclear khnang bakan duna ka jing ibhabriu pat bakan pelat na ka jing sha le be ijot ha ki shipai jong ka Russia ki khubor ki bay day bat ki jingja sha le be ijot kila wan long ha ka por ba ki shipai jong ka Russia kila kurup ikithan ba paji na kanong ba Kiev ka ba mentala yo ban kurup biang de ki shipai jong ka Ukraine katugat ne ginong song snong ka Ivan Kifru kila yathu iki khana bas no shirkai nadu kini ki shibnai baladap hadin ka jingwan her ma jong ka Russia